KHASI Trap Integrated Territorial Organization lani ka Hito Umsning Circle haringkat ka Jingda Trelang bat ki bor Pulit ka Umsning kila Pynlong ya ka Jurip ya ki Laisen bat ki Jingda Khlieh lani ka helmet hasilinter jong ka surok ba Umsning bypass menta ka sengi hapo ka Jingelam jong ihe officer IS Wajri bat kani ka Jurip ka Penpau ba bebun hi na ki Ashaka kimbiang ya ki Laisen bat ki Jingda Khlieh lani ki helmet. यहाँ पर सोचू बाग नेशनल हाईवे ही कमरे कता कमादन लाने कता कतरा कबा फिनिले का येरेस कमर कने कवंडा एक कजिंजा कबा सुसी लंबा कने कजिंग ले कलमा कोर का जोंकी होय तसिसा ngi hap bertengkai yala ka jing imla jong ada phim pateu ya ka jing imla jong ru henrei perkhat lem na ka banta kinong le kinongwan khamtam ki khulung ki khna ki bedai na kilunti ki skin khamtam apo jong national highway apreng snong ki national highway ki bayat lengba ki snong nomor ki khna ki babun ki bayat ki balek kai ki bayat ki bayang ki balek don kam halanti skin maybe yola sa kan wanra ka e ga jingja ka basusi lengba da ka jingnya klama kor ka chupi henrei ka bu scam apo ka mensim ka chupi kata ba ka national highway hi kamdei kata ka track Uba Lansius